Uba Lawrence Nongrum uba de unong ilam ke parti UDP ubala penyeso ilade sya ke parti NPP rengkat bat kwe pat ki para nong ilam bat nai ke jingkersan yai kong Magdalene sau kemi maulong komi kertong jong ke parti NPP na nong po konstituensi habayo abani keran menta ke sengi ke ar pelai tare kubnai rempang arjar ar puar ulaong ba ke parti NPP ketikna banjob habaro santeli ki konstituensi Haribhoi district namar ki pai ba ki long ki bala start bat la lakru ban sakhi ki babun ki isu jong gajala ki bala sateng da ki bun snem lala ban pendem hapo ke jinglam jong Konrad ke sangma bat ke seng NPP hi baro kawai Shushu la pensyai bahak bai day bat ke jinglet pen yeso jong u lembat ki wepat ki para nong yalam sya ke parti NPP kalong halor ke jingkwa ban yo ye ke jingkela jong ke nong po konstituensi namar ke de ke donut jong ke distrik Ribhoi bat balada ke donut jong ke distrik kan kiu bat itenan ki konstituensi ki badan hasau dong kin ye kiu lang Kumbangi la tipai ba menaka kanyau tarik bunai ba ar ngila resign naka parti UDP but menin kesni kata ka ar po ar tarik bunai ba ar ngila join saka parti NPP kumbangi la ya rai haka te kesni haka kanyau tarik bunai ba ar daka wei ka jimut ka jing perkat bangin Krisyan ya i kong Magdalene S Molong but hadin ka jing rai jong i ba in panyeso saka parti NPP ngi nakaliang ki nong tre jong ke UDP ki wala de resign naka parti UDP hapo ka Ribhoi district ru ngilaya runglang bat i menin kesni ka arpo artarik unai ba ar ngi kwa ru ban ai ka jing sungo ka bakerpang ya i chief minister badan borom jengi i sar Konrad Kongkal Sangma i bala pediang sungo bahayangi ki perlok naka parti UDP menin hapo shillong bat kumjuru ngi ai ka jing sungo ko bakerpang ya i deputy chief minister jungi i ba Preston Tensong i bala diang sumbai ngi menin bat kumjuru i state president jungi i Dr. WR Kharluki ngi penpauru ka jing sungo ko ba hadu kata-kata ya kini ginong ilam hadin ba ngila pelong ya ka meeting menin kila de declare sendan ru baya ka tiket NPP napo kanong po constituency ngila pentikna ya ikong Magdalene S Maulong adin jong kane kajing panyeso bat ke NPP na kaliang jongi ki riurang ba hapo ka parti NPP ngikwa ban pau ba ya ka daw balay ba ngi late ban panyeso ilade syakane ka parti kabahakmat ne kalong hadin kajing yu i jongi ya kajing tre sutom jong ka MDA government hapo kajing yalam jong isar Konrad Kongkal Sangma ngi i ba shibun ki issue ki balong pending hapo ka states na kaliang ka government but na kaliang chief minister ila persangkat bala banweng no ya kine kajing kata kade ka bakmat kaba kalong ba hadin bangila ya perkat ba but hadin bangila yu i ya ki kenrum kenram jong ka sign partai hapo ka state ka jongi ngi kumba house nem arajar arpolai ka NPP kan yo ya ka absolute majority kadai kata ka bangi angnut bahado ta kata but habangi krempat ya ka Ribhoi district ngi i bahapo kine ki santeli ki constituency ngati kena ba ka NPP kan job ya ki sunset na po Ribhoi district tanamar kata na kaliang jungi kinong Krisyan jong ki UDP ru ngila panyeso ba ka NPP da ka way ka jemur ka jing perkat bahaba ka NPP ka kan job sunset na po Ribhoi district ka NPP kum ka parti but ka government kan pai khmat ru sya ka Ribhoi district but khamtam lele kan pai khmat sya ka nongpo constituency ka bangi angnut banwan rai ka jingkela hapo ka them Ribhoi lada ngimla ban penkela ya ka donut jong ka Ribhoi district komno ngila ban penkela ya ki wei pat ki jaka tena kaliang jungi ngikwa ba ngin ya tre sutom ngin penjob ya ikong Magdalene S Maulong na ka NPP hapo nongpo constituency but ka jingkerku na ka government ka jingkerku na ka parti NPP kan don hapo ka ne ka constituency but hadin bangila job ngikwa ba ka government kan pailam yangi bar kumjuru
ka party kan pait lem ngi ban weng ya ke jing e ka bangi kum ki nong song snong jong ka dong bat ka than ngi mat apo ka nong po constituency